To sa shisin pat hagani ke step ngadani ka panaingo yo play nagabenta jong pi baro ki baju ngap bat ki bisa squar ya ka ktien ke jong play ka banga hikai nang ni malaga tayo bat sa shisin hagani ke sngi ngadan ban ai biang ni ka ktien ke jong try shipi ka banga kren bet menta katuk kat ni benai haga jingi dai bat ke kitab sam namar kidan ki bakordor hagani ke kitab sam ki bangakwa bani benta bat kajing im jongpi nget kalong kajing mentoi pi shibon haba pio jing hikai naki sam ki bangi pule tingala kren menagani ke tayo ko baladep shapang kajing hikai ke bakordor naga sam ke balai pulai bat nget kala long kajing mentoi ya kajing im jongpi bat mentagi sngi ngakwa ngan kren ya kajing duwai kaba u David nganut benong kani ke sam jong David nama berabor kini ki jing ruai ki ukerdan ki ki jong David bat ki jong Solomon tinggal nget ba kini ki jing ruai ka ba u David u ruai ni kadai naga kitab sam kal nang ko bisis pa arpuai kadan pratli ki khat bat nga yo i ba kini ki sam kadai ka ba nga juyo ngau nadu bangampat syakri bahayo play Majiyo sngau ki priu ki shet puli ki bahaye masem ginseng ki ma ki jaka ki bangalet kumtu apa ki duai ngai ijan ununu bom tip bible abo puli regane bat kini ke sam ngai kumba ke kham long lo ke kham pau nam kham ya tip ki priu dan rai ngakwa bangan peni ye kini ke sam ke besis paar puwei ya ka jingmut jongka ka ba krau bat nginia puli na gani ketien ke jong play hagani ke por sam shis pa ar poi na do khat beningkong hadu ko khat bufra ngan kmiet ya laki kmat shikilum nang no kan wan ke jingirap jonga ka wan no try ubala tau ya ga beneng ba de ga khndo Unom sya bagan ki ke kejat jame utau busumari me samtia. Kami utau busumari ki Israel samtia limne yotia. Utrai ulang nong sumar jame, utrai ulang ke jingka jame ke ketiga man jame. Ke sengi ke nom syo eme min sengi limne ubenai min med. Utrai sumari me na ke besni ubaro sumari ke min siyum jame. Utrai sumari ke jingmi shabar jame, badi ke jingwan shapot jame. Nadu minta bat hadu bom jukut. Kalau puli gini gi pratali gi khat na gini gi sam go bisis par puai. Ban ngakwa bangan pen ifi bagani gi sam larang syukran kelum mika brokway ngan ai ketengru ya gini gi sam kumta kadai ke jing duai ya ke jing yada ke joplay. Kani kadai gi sam ke bakran syapang ke jing yada. Lesila nangan syuang bet dagawai ke ketien English kadai ke sam ke bekeren syapang ke protection ke jong play ke jingi da ke jong play sngap ngan keren kendiat ya ne ban ngin sia poi ke sam fi ingi im haki sngi ki bangi deiban sngotuba bangi don kam palat ya ke jingi da ke jong play ha ke jingim lagalong shimet, lagalong yagi yeng sem ki khon ki kti, lagalong yagi banget, lagalong yagi priu ki ba ni itho ithau, ngan ong bet nang ni kini ki sngi ki degi bangidon kam palat, yagi protection lani ka jingida ka ba shisha no play. Nama balay ngi imma ki sngi ki ba ngi tip shai, kani ka degi bangi yakendo hamet, menta marmet ngi yakendo. Kita kadai kabaningkong kadai la fimi nang yeng pile surak pio ka jing klemakor jong ki brio ki ba nya kali ki ba nya igini ki arshaka pio ka jing bom long safe jong ka kawan ka jing bom shngan shu jong ka yat ka yang ka ba ar kadai nda file chine shatai pio kadan ka jing bom shngan nama ka jing jur palat jong ki brio ki ba ngop menta pedang gini ki jing di jing bam ki besneo bat ki poishika jaka jong ka luti ka maka le jubor bat kum ta ter
nang tade ngimdan jing shingal larang kren shushu kawai kade ngimdan jing shingal ru larang kren bet agaliang joge jede baga mariang kelas ni haga shisngi pila pin yo alut ya baro ki ayom bat ki kelung ki kena ki ba khamtlot met ki bon ki ba yo ba yong kli yo ka pangpo yo ka jing pang ka jat bat nang tade mdei tangata ngi yo i bawat ka bam ka di ka air ka jinglong jong ka perthei ka internet ki ne bar khot ki la khtalot e ga met jong brio long ka target bar bio i ki jingpang ki besneu ki wan ki jingpang ki bangim la shu ban ong kumlo kat barang start ka perthei kat ta ki jingpang ka nang jur but bio i wat ki brio ki banang start ki badana preng ka bor ki jing tepru wat ki doktor ya la diru ki hab apeng ka jingpang ki be but POE ka nega perthei ka dega bala ngi dana prenga jaka ga ba ka jingeda ka jong blai ka la long ka ba don kam tam ha ga jing em jingi shabar na ga jira jo blai ka long ka ka ba la ba nong no ka ba long ka ba tlot adu kata ka bam men toy but nga kwa nga nong i fia ga nega por ngi em gi sngi gi ba long kum ta ngi ya strong ko mga ladap ong ladam de ga jira ga jong blai mdalan ti ga jing em jo prio de dene ga daw nga kwa bangan puli ga ga sam gu bisis pa arpway da ka bangala de puli pi mentan pratali ga khat bat nga ai ka tang i ga sam ka sam jong ka jinga da ga jong play tingin ya sedang i ga sam da ka banga puli pi ang ga khat ban kong ko ba u David nga not ban ong David bakran ga sam ong kumne ngan kamiet ya laki khamat shekilum nangno kan wan ke jingi rap jonga ngakwa wanum klen apa puli ke sam wali klen kade ha kapor ka bakumno fi kade ha kapor ka jong usim David ka por jong ikon Israel ma ka ba ki im aga jaka ka ba ki hapan shu ki shaile ben ya ginong shon kumakalaw mentaro ka jaibre Israel kade ka ba hape apeng jing shaile jong ki por jong ki banabar Tiviu iu David ang nekumus iem ngano banaw na makala day sam which is pa arfway ula day ubala lalong iem ang nekapar kuren ng sam pi i uyo i ba uda naga jaka ga ba umdalat kinausyon ki wanyale ga jing im jaw ga jing yap ka bet hong ga jing im jaw ba udan ga jingit kli ya ga ri ga jat ben reu ba umla ruban le ai but uang yang ni ketian ke bening kau ngan kemiat ialah ki kamat segilom pi habuangan kemiat iki kamat segilom nomor POE hagarukom juga jaj ber Israel lakiar ke Jerusalem de kilom mau ka Bible ke krenshai ba ke Jerusalem lakiar de kilom but nakilom ke syaitan ke jing yarap jongki mau ki sipai ki don ki nong pet sentiat gitu ki jongki kon Israel but nda bakawan ka jingile ka jing kamirin tiga debet baka jingirap kan wana jrong kamot na kilom haba ong kilom mot kitu kilom kibadan saudang ke Jerusalem ti haba pet ya ka jingirap na kilom wangan kamit lagi kamat sa kilom fidan ki priyo ki ba ong baka ni ka kren jima ka jing ba em kam de ka ni ka de ka ba ukren ka kren na ka rukom jong ka jingile at ma haka por menday ba lada ka jingirap kawan na kilom kamot ununu ba yele na jrong lom ula banya dai wa po te David udah na po ba luang kamiet lagi kamat sigilom nang no kan wan ga jingirap jonga ka ba mot marah kitu ki por filap ba kiwe ki hima ki shayarap ki we ki hima na dan ki jele tama ki shay pan jingirap but David ang ni wang ngadan na plen ga jingile but nga kamiet lagi kamat sigilom nang no kan wan ga jingirap jonga tip nang no kan wan hari ka we ka ba yet hu ang ni ga dai wang ka jingirap jonga kawan na utrai ubala tau ya ga beneng khendau nga sultanat ay ga tien fi wat mangi teng na bangi dana preng ga jing nangi kendu igi jing le igi jing em teng ipet igi jingirap na ki bobon girukom ngipet ni brio ngipet nang ni nang tai ngipet nang no nang spa naga mo na ki bobon girukom re ka jing sham jonga ga dai baga jingirap ka khlemwan nang no kawan hino blai udah blay ubayang agar jaka kebangidan apa dengan jing naga kata awal ada fikmet igi kamat sigilom kamat shanur vinyo jingirap rikin mau jingirap hi kana muan na kilom ka jingirap kawan na try ubathaw ya ka beneng magkandau ngakwa ba pin sngo thu bai gani na magani ka mga kren kadai kabadan kam fi ila da fikmet igi kamat na sigilom
Pinyo inalum la da kamuan ke jing rap pin poe ke jing Rai la da pikmet iki kmat sigilum. Pidai pal bantip bala da kamuan ke jing rap nakilum. Ke jing rap kan wan bai no play na benang. Naga ta daw play de badan rolum de play de badan sebenang udah na jerong tam ula banyarap yangi ke badan setibian. Ting kwa ke ne gapor bangan pen I fi ke ne ba abau debet udua ke ne wajuklet ikata baudana ke jeka ke be. Ka ngam da kran gi jing gini gi bangi kindu bangi udana ge jeka jong tma udana preng ge jing shaile gi nong shon but ngan penwan ni gini shi ge jing im jing gi sin rai wal iklat i taika original meaning ge badan nang tai ge balong ka jing mut ten rai jong ka fi wong ka jing rap jing ka wan no trai strat ba gi tin wong ka jing rap ka wan no trai fi ila da fikir men no play fi up how play fi shania how play wala la fidana gel jaka ga pidan jing ka shak dan ga jing lang brio bandangi dana ga jing hingi pet ye ga jing ram nang no nang no re ublay uba pishania la da pibo ye ka jing ye ki kamat jofi how try na pet shigilum pet how try finyo I ba ga jing rap kan wan bay no play no me no ifi unom landa la sidana preng jofi ye ga por kat bangarang kren ni ga jing hikai ga klem dan preng jofi fi ga ndo ye ki bobon ki thama ga jingem ki ba pipet ye ga jingiram nang no ro pemiolat se pidana preng ga jingile jong ga jingro ka kam ga jam pidana preng ga jingile jong ga jingro ga yo ka kat se pidana preng ga jingpang ki thama ki bobon na ka bisa marwe pidana ga jaka ba e ba fikmilen ti ba pinyo ga jingiram nang no ngap gan ong ifi u debet shipor ras dang man kmet chigilom baru ang ngakwa ngan tip nang no kan ga jingiram reu juba be yuang ka jingrap jonga kawan mai tang nau trai tengah kwa epi mena gesngi mapin sedang ia kaban pele jumat ia kini jingi kai baka beningkong lada fidana ga jaka ga behi nai pe nang no pe ben tang nau trai nama ga jingrap kawan tang nau nang tahu ong kumne sengapa kan mau ngai kerteng ia kini jingkren jonga ka jing duai ia ga jing da jong play fi inda ga jingrap kawan nau play kamat u debet u ong ni unom sha bakan ki ke kejat jeme utau besumar me unom samtia hakmi utau besumar gi Israel samtia lemne yotia pigani ke sumar ang ni gamat ubaya dayangi uplay ubaya dayangi nice ngosrong nairi aga jingla kilan met jongfi na shania aga jing biang karkom bam ga diet jongfi na shania aga jingla ban pen biang yaki mo yaki kom im jongfi wat lak piap ane gatan rei ken mau lada ka jingirap baga jingida kamwana blay ndalat de hoipan kani ka ktien ga bawang ne sha bakan ki ka kejat jame fi kita ka de ktien ka banga shay esingalang anong ktien ga bakraw kane ni ka ktien ga de ga bakraw ba o si pulis tet ini ka sam ka de ktien ga bakta inga banga pulika baw new play uang hangi u debit uang yo play sha bakan ki ka kejat jame kata ka de ktien ka ba lesi ka de kubar ka bakraw ba larangan keren ni gani nganon penang kandai da ka wepa ka subject fi ka keren syapang ka jaka yang jangi ka position ka jangi hangno ngidon hangno teng fi yang na ka jaka ka babiang renda bakawan ka jingile na gitma kapan ki ia ka jaka yang jangfi kapan ki ia ka nongrim kapan ki ia ka jingat jangfi kapan lang ki jingmat ia fi bat pimdan syo haga jaka ka bo bleu boy fi kene ka ktien ka dai ka besngot nat ba wong sha bakan ki ka gejat kanem dei bong ba syukran malumala kene ka dai ka bedon kam tam ba puteng tu ka jingile u debet ulamut ban kenria na ka tu ka jaka ka bodan ulamut ban pet yap ban mare keluar fi kene ka krene ka jinglang panik
Ia ke jing ki jing mat. Ia ke tu ke jing mare lember. Ia ke jing le bi le kelumar. Ha ke por jang ke jing kat bepinang mare lember lai katanang kelumar. Na kata ke daw da pi puli ke ne ke sam. Fi yo iba u debet ukuran ne wang un sya bahkan ki ke kejat jame. Kabamut wat lada ki jingele ki wan na keleng. Ya ke jaka yang jok fihi alam dan menu belawan penki. Fi kata ke deka bang kuat bangan keren sepi lada kalong ke belahi. Ai baka ke bapiyang. Ya kata pinbat scam. Kan nongrim ke bapiyang ke ketien ke jong play ke deka nongrim ke scam. But what lada ki tama ki wan menyele ke jing em jok fi ong ini ketien try menam sya bahkan ki ke kejat jaga. Ngan yang baik. Ngan ngay, ngan syariah be me, ngan yo ke kamba jame. Nama wong ko nama uta ubasumare me, unam samtia waliklat. Ublay lada shiteng me rupe jefi. Jan me rupe jefi. Shwaban shai rupe jefi. Min step rupe jefi, min singi rupe jefi kumat 24/7 ublay upe yaga jing imji. Kani ke jing long ka ba ublay udan wang hakmi uta ubasumare ki Israel. Unam samtia lam ne yotia. Bale ukuran kum ta namar udebet udana ke temanga ong biang yafi. Ukuran sipang ke judgment Israel ka ba udan jingkit kli wang. Uta ubasumare ki Israel. Unam samtia lam ne yotia. Ka ba mot ublay jingi umdan ka ba tajo. Upet usumar ulang boroshisngi upet singi ulang aktif ladaw blay utia kapatagan Hanay na marbaw blay uklem tia ay ngo yu blay mangilong kumni mangilong. Tinga kwa bangan ong fi hagani gapor da play jimat abapi puli gani kasam. Pejuang kumni gani khat basan. Utray ulang nong sumar jame. Utray ulang ka jingka jame ka ketiga man jame. Ka sngi ganom syo min sngi limni ubnamin mit. Fitip gani ka kren gay ka kren biang ya ka jingeda ka baskem ka jong play. Uang ni utrai ulang sumar kata keren Jepang kejing sumar. Uang utrai ulang kejing ka keren ni kejing ida. Haga ketiga man kejauh. Fi ila dau play uya dai fi de ketiga man dan ka ru ka balaban turajan jawi. Dan Jepang dan jingkrau. Dan nongshun dan kenyang jingpang dan men simaman ke balaban rung ke jing im jong ibriyo lada ublay uka epi de ke ketiga man jong segene ke ketiga man ke jong blay lada pi pait ba ga Bible kam tam ha ke testament ke betamai ke ketiga man jong blay ke keren Jepang Jesus Christ ro ba ke ketiga man ke jong blay de Jesus Jisu sang ha ketiga man ke ket ke jong play. Ke keren Jepang try Jisu. Udah play oleh baklai ke tahu udah play. Udah ke ketiga man ke ket ke jong kupa. Barabau debet urwai ke ni wang unang ke jingka jong me. Barapo ke ketiga jong me uk play unka. Nang no pinio kat kata ke jingyada nang no pinio. Kat kata ke security. Kata ke jing snganya ke jing yam. Ke safety ngan bukum ta. Habo ang ke sngi jan om syo men sngi dum ne upna men ke kren ke epitem. Ke kren syapang ke jing ke bawan le ke jing yam chopre. Ke jing le ke bawan men sngi ke jing le ke bawan men met. Pinlap ba ke jing ke bawan men sngi ke dan la ke jong. Ki jing ke bawan ke pol men met. Ki dan sedaka waipat. Kini ki jing le men sngi ki penbun kam men met ki pendut ya madena ta daw nga kren lut igene men tag sngi knang ba pin sngot ho bagadon kam palat bandana po jigi ta cho play pinyone ku mun play ubam jutia lemne ubam samtia nga jithu igene testimony puli ng sam sis parfoi la nong no ngalah tip ikan adu ngadang kena ko mo rei agawai gisngi ngadan ge jingpang shadam kabam long shu ban shu yet huru
kabala kame kabangam jutia men wala nga tia kalau ko mastalap sedam amnu tia asyusyong nang keren tim ke jong play ngas ko makan kut no ni ke jingri men sim nga poya ke jaka ga bangala thangyong amdan lat kawan ke jingdo jingker men ga jingem akum berkhat lalangan panggum ne kumno ngalaban syakri manoban pej ga yeng jonga khamta manoban syakri syaki beriu badana po jing syakri kadan kita ke jing sngo don men sim ke jing berkhat ku slai kum julang ga comment step ga jukhi ndala dep balai bu skul gi khona tu por gi dang kam kana ngajuan shiyeng ngajurung shika kamera banduai ko mangjulia manasngi nda baga jingpang ga jur pimla pinduai shushong shuki puli gini ga sam shong puli kitin ga jong play ngayo asngao yegani ga kitin ga bawan shiga mensim juga ka baong unom sha bagan ki ga jat jame utaw busumar me om samtia akmi utaw busumar yaki Israel unom samtia lamne yotia ngatip igani ga khat la lendet ro ndre ka klem tri kamanga tat ada ka taga sngi ga bangai kendu ga jingpang ga banga deben yap ba banga shong pa ga shuki bo i ga bible pa ga pene changa ayo sngaw ga taga sur pa nanga yo sngaw taga sur ka baning kong e kalong nga sngaw ko mangampa chutip i ga ni ga ktien nda pa krenu blay ga long tamay ka hiar shiga jingmut ga do changa pat nga jawmat ka bible changa ga jihlo na mga jawmat nga pan maam lo try nga kijing mat nga khuslai nga tiang yo nga yap nga perkhat manoban pej ga jing im jong ga yeng sam ga jing shikri but nga kijing mat re ha ga singi ba nga yo asngaw ki jalut baro kita kawan ga jing kemen man nga kala ga bamat nga pa show play ang try maam nga klet ba mes sumari nga bat singi ban met na nga ong ita ga ktien nga jawmat ngayo iba ga jing kya kawan hang tu hi hado man tak singi ka klem dan shu ni ga jing pang sedam nadu kita gi post nem hado man tak singi ban nga aingo yo play na mal ka ktien ga chot right ka da malaga po bang puli ye ni sam sis par poi ka shaiken ma ba ikata ka bang ye tho ifi man tak singi mga yo jing pen kya daga ni ktien ga bang kami utaw bu sumari gi Israel unom samtia limne yo tia krani firu pi pai show play pi snot ho ye ni ktien o play habo patch pi uyo ipi tip ang no pi dan usumari pi bat singi bat mer wali klat dikata udan bat pi sa marwai dan prenjo pi treshi jingai pi dan marwai na laga jong yeng wali klat udan bat pi dan prenjo pi dan prenjo jaka ga be are play dan kat ba jing em chafi unom sha kan ki ga jat bat wang hang ne igini gikten wang kisngi kanam shoy me men singi limne upanai men me tuai begini gikten kan ai men se me pi men singi Pinum syakti yang palat iki namaru blay ulang ke jingka bat ka ketiga man jauh un kaifi pe wong kumno un utrai un sumari me nakabasni uparo kani ngani thu ifi ka kren ya ka wai pat ga jing sumar ka protection fi ka tay ka protection ngani ga jing da ka bu kren haneng kadai nagi notion kadai ya ga jing em ya ga met ongno ya ga do rega ni ga khot ga banyo ka kren ni ga jing sumar mdehi ya do ka kren ya ka nugo basneo ka bakta ya ka mensim jangi fi ya ka taru ublay ukular ba un sumar ka nugo bakta ya ka jing la mensim jangi fi ka ba khams neo le se ga de gani bala da kam dan jing ya da ka mensim jang fi ngani thui fi ka ba bon ka basneo ko ba yele ka jing ya mensim jang fi ka wai na ka jing le ka ba kan jamin sim ka dai ka jing shitom ha ka jing much perkhat kani ka dai ka banga shai karen mala ka por ka jing khuslai ki tension ki ba kalalong ka anxiety
bagi depression kini gele gi jing mo berkat kata iga mensim kini ga mensim ni ga keren sepang ke emotion jangi ke keren sepang kata ga jing sngau jangi bagi kata ga jing katang ga jing sngosi ki ba jele ingi ki ba sneu ga bawan ile ke jingem but ke keren sepang ke jing yada ga jong play what na ga jing ile ka ba kenjamen sem ki mensim ba man ki wan ile bol jing dum ki mot ban telap ga jing em jong fi ting dan ki ba ha pa pring bol jing ga jing dum kelumar ke jing ba le kelumar kem tep le ran keren kelumar hab rai ki shi ki hospital ki ba pe ga kri ba nang ta de ga poi ga jaka ga be e ba yu sam na ma bele kim dan ga jing da ka be dei but ya ka men sem terdaw nga kwa ngan de keren ba hai fi ne ba ga jing da ga ba hang te ne ga dei ya ga men ka ba ne ga jing da ga ba de be du duai ne ga dei ba play usumar ya una ga besneo but usumar ya ga men sem jonki fi kani ga dei ga ba keren chpangka ka ta ga jing la men sem ga ba ka ba ngila ban ri ba play la ban ri ga jing la men sem ga ba em ya ga jingi ba kanom tlat no ka jing jingi yo play ba kanom her no ka jing yai ne ka jing yai sha ba kanom do no ka jing long men sem jingi sai talo numla ban pen klumar ga jing em jong fi haba pidana ga jaka ka ba pidana ga jing sumar ga jong play na mala da kamdan ga jing dai ga men sem ka e ga ba men toy le pin dai ga men na ta da try long long ya da ai ka tang ni ga jing kren jang ga jing tu wai ya ga jing da ga jong play man ga da nget ba ga jing da ga jong play mde bu ya da tang ya ka yin tang ya ga met tang ya ki kon ki ti wala ka ta ga de ga dan kam re ka jingi da ka ba kham kong san ka dega ni ka khat ka ba nyaw ka ba ong ba usumar yang ina ka ba sneo but usumar ru ya ka men siem jangi tang shi bakla ka men siem jangi tang shi bakla ka la poi shi bam dei sa dal ni le ban yo e ka men siem jangi re da le ru ublai rum sha la da fi pai sho play fi ga nek tir mangan kmer lagi khamat ka man pai be sho try up your play Play sumari pi, sumari ki khon ki ti ki yeng sam. Un sumaru wat ya ke jingla men sem jong fi. Nang ta de ngan puli ki khat ba khat do ka ba fra ka ba ongum ne. Utrai un sumar ya ke jing mi shabar jome. Bat ya ke jing wan shapo jome. Nadu men ta ba do pam chukot. Kene ke kren chapang kata ke jing yai ne ke jong play. Ya ke jing em jong aba jong fi. Ba ka protection ke jong play, ke jing da ke jong play. Kadai bau ya dangi na kanu no ka bangi le aga jingem file chiki kam ki jam pi1 pi yang pi shong ka kali na pi shong daga bus na pi shong daga train na pi shong daga flight na pi don shino pi shong daga kulai na daki ma file shalom shawa ya ken ma ublay ukular bandap gi jaka paro udai badap gi jaka paro a bible kong ne un sumar ya ka jing mi shabahar sama kamot shanu ba pimot panle ublay un sumar fi wajuklet ublay but un sumar wa ka jing wan shapo fi kamot la da pi wan pai pat shala ka jong yeng ro ublay un sumar fi bam de tanga ta un sumar ro nado menta para do bom chukot kata ka de ka jing crowd jong faithfulness lani ka jing crowd jong ka jing yai ne ka jong play ya ka jing em jangi baladangi shania ngi pet ki khamat jingi show try ke jingi rap kan wan no try but ladaga wan ke jingi rap ke bano try unum sha yano an ktai ke jingi jabe pinda na poga jaka ke jong ke jingi da ke ba shisha ke jong play na magani de ke ba kraw ke ba police fi ngi ngan show ngan pen kun ngan pen ken mau biang fi what juklet ban duai ban wat yo play malang sngi wat juklet ban perkhat bam de ka kali ka scam ka rem ba pitiet ka ba dai fi de play ba da mde ka dawai ka ba piti ka bala ban ya dai fi de play ba pen kia fi mde manu bala ban ya dai fi na ginong to nong shu nong luti de play ba da de ne ka da dan cctv ka bala ban ya dai fi de play wala ban ya da tip lut iki baro tenga kwa agani ka por ba pin
Small to shy gni. Bagani ke sam ke besis par puai. Kare sam ke bekodor ke bekeren sepang ke jingeda ke jong play. Dengan penkut no ngini tuai bet pi. Agani ke por. Kupanga da tuai bagani ke sam kan penki biang. Yagini ki banget ko try ki besngap ini ke tien ke jame. Ngatwaya play bekinang ban pet yaga jingrap jang kitang shame. Babekinom ki jingmot naga jaka yang jang jing he jangki. Pada play bekin kin ma ba melang play bam jutia lam ni samtia. Melang try uba don ringkat berga jing em jangki. Menya da yaga yang sama ga jing em jangki. Menya da naga jing e ibuan men singi ban men met. But menya da ru wat yaga jing lau men sim jingi. But yaga jing he jingwan ga jingi barok away. Try ngi ailot shame ga buram. Ai shame ga jing oba ga jing ro. Kerteng ga jong jisu ngi tuai. Amen, but amen. To blame kur kui pi, ko bless you.